Kublai pi way by way, na pinang subhay pi sisin si Amen Faithful and True Channel. But sisin siya ka Bible Study Series na kasi ka number arpulay. But isdang ya kani na ka eka bang sange ha ka singi palay lena singi basaw ka baladep. Pan mata ka singi sa pang kajing hapno ubreu ba kajing pun kuj ya ka Eden. But hakani ka por ngin page ya kani ka kitab Ezekiel kabalik pang ke Eden haka kitab Ezekiel ngin ya page ya kani Ezekiel arpupra nangta khat lai ngin pule nakapantai jok pi kabak khat haduk khat lai Ezekiel arpupra khat ongkum ni ukono breu to ud binyau yaus im katirus to ya tu hau yakata kaba ngau trai nga ong menshua pilalong kanuksa jong kajing janai katno pilalong ubastat bat uba bahabreu pilashong ha eden kakper ublei bat piladeng daki mau kordor baharukom nang takar khot bakat saw ko ong ngalabu wei angel pen ba penting ban up ya pi pila syong halor ulum ba khui jonga bat pila yai hapedeng ki mau koridor ki ba phalang ding ka akor le jong pi kalong ka bajanai nadu kasngi ba thau briu ya pi hadu ba pi la sedang ban le sniu tikene kede ka ba la ong hakane bat ngi yaj yakane namarba hakane kitab Ezekiel kede ka ba la tho ya ka ktin Eden ka kper Eden bat ngili asngau hangne lo ong sapang usim jong katirus lo ong sapang usim katirus men shwa pilalong kanuksai jong ka jingjanai ka na pilalong bastad wo bhabriu pilashong ha Eden ka kper ublei ha Eden ka kper ublei di uneus im tirus ula syong hangta but la ong ru hangtu syapang ka ta ka jing don hangta we syu ula don u angel ba penting ban up ya phi angel ba penting ban up ya phi pilashong halor ulum ba khoj junga ka kper Eden haning is kutu kumut ka don halor ulum kper Eden ka don halor ulum nangta bat philayaj hapedeng ki mau koridor ki ba phalang ding don ki mau koridor hangta ti kumangi siam ha kitab Genesis ti ka akor le jong phi kalalong ka bajanai nadu kasngi para thau briu ya phi hadu ba phi lasdang ban le sniu ti kani ka ba briu ulale nangta ngin pule hakane ka jing syak tenju ka jong ubreu ya kamon ka balaluit ka ba ublei ula ai ha ubreu kamon ka balaluit ka ba ublei ula ai ha ubreu tingin ya pule ya kane ka dekat iwe du nyau jong ka Genesis lenong lai Genesis lenong lai dekat iwe hadu nyau hila ban pule ya kane ini pule lang bat nga ini iwe hadu nyau Genesis iwe hadu nyau lai iwe hadu nyau ini pule teu bsen lolong ubasian ti tam na kimrat baro kiba utrai ublei ula thau ula ong haga kentei sha ublei ong
Pimdei ban bam ya uno uding hakakper. Kata kakantei kala jubab ya ubseng. Ngila ban bam ya uso jong kiding kibah hakakper. Rublei ulaong. Pimdei ban bam ya uso jong uding ubadon hapedeng kakper. Pimdei wat ban kata ya yo piyap. Henrei ubseng ula paik tien hakakantei. Pinam yap. Naba ublei utip balada pibam ya en sapen pej ya ki khamat jong pi. Bat pin sa tip ya kababha bat ya kabasniu. Kumta kata kakantei kalayo ba utau ding lolong babha ban bam. Ba upen sungbai ki khamat. Bat ubala ban penstan. Kumta kala kej ya usok jong bat kala bam. Kala airu kendiat ya utengah jongka. Bat uru ulabam. Markumta yaki khamat jongki arngut lapen pej. Bat kila nguthu ba kila long kibaleng khoi. Kila sulang daka slading dembur ban penlong jempin yalade. Yakene gede keba jia hakato kakper. Eden ya adam bat ka im ke kebau utu ubseng hang ni la thok ubseng. Ubseng ulang ubasianti te ulau le kumtu kumbai ngali asngau. Pat hang ni pila ban pej ya kawe kaktien ban bam kaktien ban bam hang tu la ong si ong kata sen ba pi bam mo pi bam. Te kene kaktien bam ha kaktien Hebrew ki ong akal. Akal kaktien Hebrew. Te yakane ka verb akal la ong lene la tho hadu khat khandai sin. Nadu ka Genesis R tu khat khandriu. Haba ya ublei la aining kong ya ka jingbit ban bam na baro ki so jeng ki ding hakakper. Bat ya ka ba la budru ba la adong ban bam na uding jong jing tip ya ka babha bat ka basniu. Bat adu ka jing bishar ya adam namar ba ulabam ha Genesis arpuar. Mo Genesis lai arpuar ngamut ong. Genesis lai arpuar kumno bala bishar ya nang tau try ublei ula ong hakmi ubri ula long kum uwei nangi ula tip ya ka babha bat ka basniu. Nang tau ong sumno te manta yo kuneri la kakti bat ukhedru na uding ke jing tip uding jang ke jing im ban bam pe hane bam tengwan hadu kane nadu Genesis R dukat country hadu Genesis lai arpuar teladon kat kandai sin ba pen kami kaktin ban bam ti hang ni haba hakane ka Genesis lai arpuar ketika verdict ketika rai ke jung blei ya ubreu ketika verdict jung blei aka khat khandai blei ongkum no ya ubreu Genesis lai khat khandai dakas ep naka selang mat jong me men sayo ya laka bam kadi hadu ba men da leit pai shaka khando naba ya me la shim naka ka domet melong shaka domet men salit pai tekene gede kata verdict ni ka rai ke jong blei ya ubreu te kitu ki kitien bon ong ban bam mo yaki bangi la shem ngol ong mene hapering Genesis lonong ka baar khat khandriu hadu Genesis lai arpuar ha Genesis lonong ka baar khat khandriu ba khanyo ngisam arsin Genesis ar khandriu ba khanyo ngisam arsin lapron kami ka kitin bam mo tin bam ba khandriu pila ban bam ta khat nhiều ru phim day ban bam tu te kum tu kita skiwi pat kita khat pila ban page ka bible kal nong ba lai khat iway ar lai san ndriu
hang ni apa deng kini kit siam arsin par had khat way arsin nata ki khat khat ar khat lai khat sau khat niau hang tu ngi siam arsin khat pra khat khandai nata bat ar pu ar ti kini pila ban page nan dala deru ba pipule ya kene ke bible ha kajing don ya kene ke jingmut haba tho ya ki number haba crunch funky number ha ka jing tho ka ba khu le ha ka bible u number sipau udei u number u balong u ba kanjable kat ba u number khandai udei u number jong ke jing bishar u sipau u ya thau ya ke jing long blay ngai ka thau phang u blay na ta u khandai dei u thau ya ka jing bishar nang ta ha genesis lai iwe ngali asngau mene bala ong kumno genesis lai iwe ngan pule biang te u busen ulolong ba sianti tam na kimrat baro kiba utrai ublei ula thao busen ba sianti tam ha kaktin hebru kadon kajing ya ya bujili ktin ya kajing muat jong kiktin hapadeng kane kajing ong ba ya u adam bat kaim ki lalong ki balong khuj ki dap da kajing long khuj ki kup da kajing long khuj jong kajing long khuj ke ba khuj kajing long khuj ke ba khuj ke ba dei ka jing kup jong ka buram ka jong blei ba ki la kup but une upsen u balong u ba sianti mo asnga hone ulong u ba sianti tam ya kane kajing long ru la penkelak tin kumta da arteli mo da arteli ki ktin arom ktin hebru arom kumut lengkuj nata saka weiru kebalong arum arom lengkuj arum kumut basianti ti ki ya pron kam kumne ti ha genesis ar husan kaktin lengkuj hang tu kaktin hebru kade arom hang ne ha lai genesis lai iwe pat kade arum arum kumut ubasianti ti kumta te ha kane ka jinglong basianti jong uksui but ula penkut no ya kane ka jinglong lengkhuj bakhuj jong ki kimi ki pa ningkong ki jongi ya ki ba la thao ba kin kup ya la de da ka jing ai ka jong blei ka jing ai ka jong blei mo ka pen kup ya ki ai kila ban long ki balong khuj ya kamet rei ki kim su thu ya kata ka jing long long khuj ya kamet ka jong ki namar balai ya ki don ha kata ka jing long long khuj ba khuj namar ba ki lakup da ka jing ai ka jong blei u Ephraim bakhuj ula tho chapang kine ki kimi ki pa u adam bat ka im akaba yaki lakup da ka buram ka jung blei bat hadin bol tho chapang ka habaning kong ki lakup da ka buram ka jung blei bat hadin ki la du no ya kata ka jankup jung ka buram ka jung blei bat ha ka commentary jung u halor kane ka kitab Genesis ula tho kumne kim siam la le rain habagalan khuj mon kong kilong long khuj kim siam la le rain namar ba dei taka dau jong ka burom yakaba ki lakup da ka burom kamut ka burom ka jong blei kede haba yakane ka burom la sloit no la lau no ba kabala jia hadin baki la penken ya kaba uplei la hukum ya ki baki la sngutu ba ki lang ki ba lengkhoi
kene commentary jong u Ephraim habau ai commentary halor ka kitab Genesis kitab Genesis langta sakwipat ka jingkeli ke ba nilaban keli yalade kumne u ai uksuit bat ke ai ke banta jong u hakane ke jing jong ke jutang kata kamut ke jing tenju ya ke jin ai ya kamon balai luit ha ke jing syakri ba jing ko ngo yau blai ke ai ke jing kwa jong psen au breu bat ke ai ke jing kut ke jong u tingin pe je kene ke ai ke jing kut jong u ti yakine ngila ban pe kidon ki jin tho ha ka bible kitab jing pen pau along ka pakhat ar khot lai hadu sipo nangta kalau nong arpo khot iwe hadu lai kitab Isaya along ka pakhat sau khot khat ar du khat san kitab Ezekiel lenong ka arpu pra du khot khat khandai khat ar hadu khat khandai nangta kitab jing start along ka baningkong du khot khat lai khat sau nangta kalau nong ka ar du khot ar pulai ar pusau kitab Sekharia long ka balai khot iwe du ar pat kumta terter kidan kini ki badai phang kene nangta tingin pet ya kini ke jing tho na kitab Isaya long khat sau khot khat ar hadu khat san bat ya kaba la don ru ha ka Ezekiel arpu pra khat ar hadu khat khandai kidei kini ki arteli ki jin tho kidei saphang ka jing bishar ya kisim gentil jing bishar kisim ki gentil kiba hapreng yong kini ki personify ya u soitan ilane ya uksui ngatharai ka bhabangin ya pule kane ka Isaya khatsau du khat ar hadu khatsan yang pule nak kebentai jong pi la ban chu ngap dakumne pi hap peding na sahid beneng kolur shai ko khun ka step kani ka tin lur shai hangne ko khun ka step ha ko wi ka translation la tho ya kane ka kerteng Lucifer dakumne la lenget ya pi ha khendau ya pi uba la pen klem ya ki jaj ben riu pi uba jumudur hapo donor lejong ngan sakiu shadu sahid beneng George Shaneng ki khlor ublei ngan pinyeng yala ka khet ngan shong halor ulum baya kendu ki blei khop shaphang shatei ngan kiu shapalat kil o ngan penlong yalade kum ubah kli tam sngau Henry pej phila hap shadu nyamra jelang hadu try kiliu long dikene jing bishar hangne ulur shai hangne lene Lucifer kuma tho awai pat ka translation ka theu ya usim jongka ri Babylon ti kene berapa ni stream ya suit baru setan nang ta Ezekiel ru menai la pule kindiat im don kam si oban pule hang turu ispang usim tirus te ya tu kijing keli ke ba mene moi kijing keli ke ba mene bila keli u ai uksuit ba ke ai ka benta ke jong u hakane ka jinge jong ke jutang te kemut ke jing tenju ya ke jin ai ya kamon balai loit ha ke jing sekri ba jing ko ngo yau blai ke ai ke jing kwa jing upsen hau breu bat ke ai ke jing kut ke jong u te jing kut mentan no ke bay stream ya katu ke bangi la pej mene
la pej mene kum tu na Isaya khat sao khat ar tu khat san par kini ke juru ispang sim tirus te Ezekiel arfu fra khat ar tu khat khandai sapule te ne udai uksuj usaitan unong bisni unong mudoi te une udai spiritual being udai spiritual being udai jing thao balong mensim uba Yakob ya kajinglong bahalor pada kabor kajong ublei mereka bangila isngau mene kumno ukop mene Isaya khatsau mo ukop du ubakiu ngan sakiu shadu sahid beneng judge sheneng ki klur ngan penyeng yala kakhet ngan syong halor ki lum baya kendu ki blei khop shaphang shatei ngan kiu parat shakil o yang penlong ilade kum ubah klitam baik ini ke deki jingkop ini ke deki challenge jong une ini ke challenge but nakadau jong ini ke jing challenge jong ulahap no nakajing dei ke paya jane jong but ublei rengkat bat ki paralok angel ki jong ki ba laya snok lang rengkat bat ya snok lang rengkat bat ya pule susu ya kabaya dei sepangkane na kitab jing penpal long ke khat ar ke khat new du sipau tang lai khat ngin pule new du sipau te la thok kum ne hang nang ta la khitik ka thma habneng Mikael bat ki angel jungu keliale thma persha yuta uyak jakor bat ki angel jungu keliale tinge ndrei kila sharem bat kila du yala ka jaka habneng yau yak jakor bakrau usain kulong yau ba la khot uksui baru saitan ba syukor ka perthei bara la shap no arsut sheka perthei lambat ki angel jungu te ngalaya sngau ya kasur bejam habneng ke baong la poi menta ke jing pen im bat kabor ka himau blei jongi bat kabor sensar jong balasle jong na baula shap no arsut ya unong mudui ki para jongi ba mit sngi uyai mudui yaki hakmat ublei jongi uksui udai unong mudui uksui udai unong mudui kum kene kitab jing penpa ha kaktin Greek yok su yong diablos but Lucifer meneng abatais pang kaktin Lucifer naka kaktin Latin Lucifer ha Greek diablos ti hakasi hapareng yong day star ni mene hakasi yong kumno ulur shai ukun ka step ti une udan yakajing start but kene kajing start jungu ka ba udan kede kajing start basniu nangta hangno udan ha Gehenna la ne ka ding du jok ka ding du jok ka ba me klem kut paring kyong the fiery pit and the lake of fire ya ka bala thau na ka panta soitan uksuj bat ki ksuj rengkat bat hang no ngisem ya kane bala thau na ka panta jong ha ka jinga thu jong jisu kene ke jingkren jong jisu ngisem ya kane gospel ke Matthews kalau nong ka ba arpusan tu khat sau puwe khat arpusan lenong arpusan tu khat sau puwe ngan pule na ka panta jong phi nang ta ong hakitu ki ba hakadiang jong phi ki balatim ke no nanga shakading bom julip ka bala kre na ka panta uksuj bat kinong bu jong ti haka bible mono bakren sepang kani ka ding dujok jitang ba thamai ngi siam jisu hi ukran sepang ka jing don jong kani ka ding dujok ba don ki ksuj ti kemut ke ba
ko aban ong ru hang ne bakiksut u syaitan u boman u don ka dujok ru ka don na ka banta jong kini ki riu boman ki ksut bat ki kun hun chogu nang ta wat la ya u la shop na kata ka jaka ka ba la don ya ka jinga dei ka ba jan bat u blei udang la ban don ka jaka ban udang yo ban rung ha ka khet jong u blei udang yo ban rung kumno ha ei don ha bible wa ong kumta page na kitab ujob ken kitab ujob lenong ka ba ningkong lenong ka ba ningkong hi ngi i mo kitab ujob lenong ka ba ningkong ka de khot ka ba riu hai ne la tho kum ne te ha ka we ka sngi ha ba ki khun jong blei ki la wan ban pau khmat utrai u syaitan ru uladon ha pedeng jong ki sngo te ha ka we ka sngi ha ba ki khun jong blei ki la wan ban pau ha khmat utrai u syaitan ru uladon ha pedeng jong ki te kene ka mut ayu kene ka mut ba une u syaitan udang yai yale ban pen shoy ya ubriu na ka jing long bayajan ka jing slok jong u bat u blei bat ba un ngop yai ngop hakapop un yai ngop hakapop u yale ban pen ngop bor u briu hakapop kane ka jing yai persang ka jong u man la ka klimat jong u briu keba ni la ban sim ru ya kane kasisi sha ki nong korean kal nong ka banyau kumno u pol u ong sepang kane iwei korean nyau khot san wong kumno kane gede sepang ka jinga poi kha poi man wong kumno wat ya kan taj ban ya poi si tinga lam da ka long ka jinga menjur lang si por pan IT la de ha ka jing duai nang ta saya poi biang yo syaitan upun shoy ya phi yo syaitan upun shoy ya phi pe ui kai kumno ban light bat ban kier na ka jing pun shoy u syaitan mar ba uyai pun shoy berbor ya kiba sikurim upun shoy kumne pun shoy de na ka daw ban light ne ka jing pun shoy u paulus u ai jing sneng u kuntu ya kiba lai shong kurim long ba jeng jing kerku ke jong blei ningkong ba kimdei ban ya khat kurim sislam lai no haba da ke jing asu thu jingmut lang banduai no marba uksuj ulong wa bisni ya ka jing dei jongi bat ublei ubisni ha ek ta jing bisni jong blei la siam ba la tho ha ka bible ngi la pule teng ya kene na ka kitab jing start ha pule na kitab jing start ka lelong ka ar khot ar pusau dei da ka jing bisni uksuj bala wanra ya ka jing yam pe bisni uksuj dei uksuj ru bala wanra ya ka pop bat ka jing yam ha ka jing thau ka jong blei dei uksuj bala wanra ya ka ne ka jing yam ha ka kitab jing start lelong benikon khot khat khandai long khat lai jing start iwe khat lai ka tho kum ne om de ublei ubla thau ya ke jing yap but sku bha ba ki ba im kin yap te mar ublei kwa bandon ke jing yap re dei ka jing bisni jong uksuj belawan ra ya ke jing yap aka perthei bat kitu ki ba dei lok bat u kilamat ya kata te kumta te ka jing yap ka jing mut jong ka jing yap kumut ka dei ka jing klat na ublei but ka jing yap jong ka met ka dei ka jing mi
jong ka jing yap jong ka men sim anda ka men sim ka yap kamut ka met ru kan sa yap tadi ke jing mut ni kong yap ka men sim de hadin ka tapat ka met kan sa yap te u kwa ban wan ra ya kan ke jing yap te ke jing yap ka ong ha ni ka kitab jing start it is spiritual death kapa kata spiritual death kemut ke jing yap jong ka men sim kemut ong yang sa si sien ka ke jing klat no now blay but ka jing yap jong ka met ka de ka pa mi na ke jing yap jong ka men sim but une uksui ukwa ban wan ra ya kane kenang ba un yai yale pan pen pulam ya ka saindur jong blay ban pen im ya uburiu ban pen im ya uburiu Henry Pat ki bor jong une soitan ki don uput kim long bom jukut ki kut ki don la ka kut kede tang ka pop ka ba bu ya uburiu ka ba bu ya uburiu ba uksui un yo bantare om biang sisin kum kum no ngi ai la de la de ba uksui un wan bantare yangi de ka pop abangi le ya ka pop ngi ong ya u soitan ba un wan bantare yangi te kane ru ka don jing pensisya ka bible kane na ka sithi jong Jacob long ko pasau khat nyeu kong kum ne namar kata to pendem le de how blay to ele persya ya uksui bat un pet yap tingi di pedele persya ya uksui Jacob wong le nu James sithi James long pasau khat nyeu di pedele persya ya uksui bat un pet yap Uru Jesu ulawan ban penjot ban pendu yaki kam jong soitan sithi benikong Yohanes long lai de khot pra iwe Yohanes lai pra kat ubale pop ulong ujong uksuit namar uksuit la pop natu basdang ukunu blay Jesu kamut ulah pau na kapentakane ban pendu yaki kam jong uksuit te ngide benet chau Jesu kanang ba un pendu yaki kam ki jong uksuit dei da ka jing kenya da ka jing yap jong Jesu ba ka jing mi pat ka jong u ba ngi long ki baya long shitli ha kane ka gospel jing pen im jong u Jesu ka ba la pendu thiau ya ka bor jong u soitan te kane lang ba jong kane ka bor jong Jesu jong ka jing yap ka jing mi pat jong u la job ya soitan dis pang kane ngin pule ka wei ka dekat Bible na ka gospel kat ku Lukas semua Lukas Sipau nang ta dekat khat nyau adu arpau khat nyau adu arpau ngin pule ki nyau pu arngot kiawan pai da ka jing kemen ko kenrat wat ki ksut kila ko ngo yangi haba ngila dumok yaki hakerteng jome u Jesu la jubab haki ngala yo I yaw soitan bo hapkum kalele na beneng to sha skor ngal ai ya pi ka bor khnang ba phindub la ban yaj halor kibsen bat kinyang lar tham bat halor ka bor baro jong dusman bat en omdon AA ka ban pen sniu ya pi wat shat kemen na marba ki ksut ki ko ngo ya pi to shat kemen pen ban na marba ya kerteng jong pi la tho happening tikene kede ke ba Jesu ulwan ban pen im yangi naka tersim jong uksui pada ka jing yap bar ka jing pat jong Jesu la job thiau ya uksui
te namar kata. Ya une uksui late lakum Henry ya u en om penjot pura hadu kata kapor jong ke jing wan biang ke jong Chris unduk sendan kabor jong une uksui hoi uksui ula syajab leng ba jong ke jing yap pat ke jing mi pat jong Jisu Henry late lakum ya u but ya u en job pura had du kata kapor bandawan u Jisu sachisen haka jing wan baar mo en sa penjot thiau ya u di kumno hangno godon kata ngin pej na ka kitab jing pen pau le nong ka ba arpo jing pen pau le nong ka ba arpo de khot ka ba shipo ini pule kane ya uksuj ubala yalam bakla yaki labret hapo kapung kendok barhem hakaba lala bret ya umrat khalau bat ya unong ya thulupa balam ler hangta en sapen saja yaki bat sngi bat mit junom la junom pet kane nda ka jingwan pa arjung kris kane kidi ka panjia ya unu uksuj bar usoitan te ha kaju kapor kapadang yat kita ki Kristan ki balong ki kunting jong ka Maria theisuti ka balong ka im ka bathamai bat ka dak ka shin jong ka balang kini kinang yai peteng ban yale thma persya usoitan haka jingpen priang ya ka gospel jong ka jingpen im ha ka perthei borok ka we na ka jingkongo ya ka hukum ka jong u Jisu po Jisu ulaong Matius arhu pra kat khandai bat arpo kilet sasastlak ka perthei bat to yalap ben baptis seki hakerteng ukpa bat ukun bat mensim bakuj ti kane kade ka jing le jong ki Kristan menta bat u Jisu habangi ni nang yakun yo syaitan ban penduk ya kebor jong uda kebangi yai yalap klem senge ya ka gospel jong ke jing pen im ke jong Jisu namar jong ke jing ko ngu ya ke ba ulah hukum bo ong ke late yalap ulah ong ke late yalap nanta kum ki Kristan pat ke bangin le kum ki Kristan ke bangin le ke bangin le ban semai ban kentat yau syaitan bad ki kam ki jong u haka sing baptisma ngi jule ya kanema hamba ak baptisma man ubah priang i baptisma lane lada de khulung mo ki kimi ki pa bat ki meit ki pait ne ki kimi ki pa man sim na ka pantai khulung ini semai ya kane ke jing semai ban kentat yau syaitan bad ki kam jong u nangta ya kitu kiba ya don rengkat ha ke jing ai ya kane ka sakramen kiba ya don lang hang tu ru lakhot lawer bangin ya kentait lang in ya semai lang ya kane in ya semai lang ya kane ha Genesis lai in pai biang si Genesis mar ngi dang ya kre ya ke Genesis ngi pai biang si Genesis kalong ko lai iway bi adu lai ula ong ha kentei sha ublei ong pimdei ban bam na uno uding ka kper kata ka kentei kala jubab yo bsen ngila ban bam yau so jong ki ding ki bahaka kper Henry ublei ula ong pimdei ban bam yau so jong uding
badon hapadeng ka keper. Pimdei wat ban keta yau yo piap. Pimdei ban keta yau yo piap. Kane kaba laai hangne. Ya kane karkom penkam ya kane kitin. Kaba ban penlong ya kajing ya per. Hapadeng kibreu bat kimrat. Mar ya ubreu laai ya kabor kepakam halor. Ban don ya kane kejing ya keren ya kana. Om kum kimrat rekum kibreu. Bat ubreu hangne kemud u adam udon ya kane kejing ya keren. Bat la ka tengah. Kebalong kono ya rap ke jung. Bat keba mentah. Ka kelalong keba ya persyak ya Te hangne une u pseng u serpen pareng. Ya kane ka jinglong jong ka jing long banyak keren kum ki breu para breu hangne u breu kemun adam bat ka im kia keren. Bat hangne ka jing keren hangne ujung pseng. Bat upron kam ya kane ban pen kulmar. He uses this blessing, kata blessing, kene ka language, ka ketin. Bad bau persyang, ban pensyoy, ya kitu ki arngut ki briu ki paningkong, ban le bom kongo. Ti hakano kurkom une upsen ula le ya kene. Hakano kurkom upsen ula le ya kene. Takabuj sianti jong une upsen ula sedang ban tenju ya kane ka kentei ya karkom sengau tu jongka ya kata kajing ya te jutang kepadon laki adong ban penkenriang ya kane ka jutang kebau blei ulai te baru briu bat da keba upun kam ya kata keba pering kiong half truths kemudian penkenriang ya kajing sisa ya kajing sisa bapura kemudian u shim nang ta u penkelano nang ta u kiaru ban kenok lane ban kedau ya kajing long basbun kajung blei ha kaba u blei u ai nak benta kane kabriu bat ya u tengah u jongka bat hakajaka ban peli jumut alor kane kajing adong kajong blei kajing hukum kajong blei une uksui upunon kam da kaba kedau ya ka ne kajing adong kajong blei bat da kaba upen perkat ong ba kane kalong kaba ublei usyu kanglat ong kumne hapareng mo God's prohibition is unreasonably harsh and restrictive. Usyu kanglat bet. Kata kejing pen perkat jok suit ya kabreu ya ka im. Nangta kene ke jubab jong kene ka breu kene ka kentei kene ka im. Kamut ayu. Ke jengmut jong kene. Kumno kala jubab ngila ban bam usok jong ki ding ki bahaka keper. Reublei ula ong pimdei ban bam ya usok jong uding. Badon hapedeng ka keper. Pimdei wat ban keta ya yo piap. Ti hang ne habala syak keli. No, habala syak keli. Kuno usaitan ula keli. Sya, ublei ong pimdei ban bam ya uno usok haka keper. Kini ki half truths jong une soitan o sedang ban penkulmar ya gejimut jemperkat jong kene ka breu kene ka im ya keba ublei ulai te jutang rengkat bat ki adong jong ka jutang bat ubreu
but hakana ka jing jubab chong ka ne ka breu kala penduna no ya ka jing spoon ka jong ublei hakaban ai ya ubreu ban long ukenrat halor man la iwei pa iwei ijing tau like no para breu u breu u long ukenrat u breu hang ne kamut u adam bat ka im u breu bat ka breu u shenrang bat ka kentei bakin long rengkat maki kita ki kenrat beral mur ki long kenrat halor ki wei pat ki jing jing tau parok hoi but a ki jing thung parok hoi every fruit bearing tree man la ki ding ki pasei ki so like no way u ding but kane ka breu kala keren bakala halor kane ka adong but kala penlong kane ki jing keren juga kala penlong ya ka ban ban penlong aparang ki ong restrictive and therefore harsher tikal ong kumno ke ka jing keren juga Phim day ban bam ya uso jong uding ubadon haka keper. Ongkum no phim day ban bam ya uso jong uding ubadon hapedeng ka keper. Phim day wat ban kta ya u. Te hang ne kani ka priu ka sngau thu da ka pasai. Ba ka jing pen sistem na ka benta jong ka jing pum ko ngu ka day ka jing yap ka day ka jing yap ka day ka jing yap ka jing pen sistem na tangi pulai syu ka khot ka saud basan Henry Hussein ula pai kti na ka kentei pin om yap na bo blei utip balada phi bam ya u en sa pen pej ki khmat jong phi pat phin salong kum u blei hangta phin sa tip ya ka ba pha bat ka ba sniu pikene half truths jong soitan siteng siliang ka jing sisha siteng siliang ka jing sisha ti hang ne next question ka long kumno une soitan ula job ya kane ka jing ting jong kane ka kentei ya ka jing pen sitom ko jong blei lada le bom ko ngu kumno ula job te haba kane ka kentei ka la ya thu ya kane ka jing pen sitom ya kane ka jing pen sitom te useng ula kren haka da ka bo ong em ong kumno da ka bo ukren kumno phin om yap reu blek blek ong kumno phin sayap em reu u ong phin om yap mar blek ong kumno phim de wat ban kta yu yo phi yap reu sei ong em phin om yap pe kene kere ke buj senti ke jong ne upsen kene kere buj senti jong upsen te next question ke jing kular jong kata da ka ba minu so upsen ukular kumno kene jing kular kai jong upsen ong kumno inyo ya ke jing start pinyo ya ke jing start ubala ban pen start ubala ban pen start ti ndala ong upsen hangta pen setip ya ka ba bat ka basniu pin salong kumu blei nata shwa kata ong en sa pen pej ki khmat jong phi pin salong kumu blei nata pin sa tip ya ka ba bat ka basniu
Paka kentei pada ka 8 perkat kumta kani kentei gal ong pakala pa upen sengubha tu sok kan ba upen sengubha neki khmat pa ubala ban pen start te bala pen start te ke ka reward ke ka busket ke jing ke ka bainong ban ba menu sok ka jing start pe uksui uba start bha bam te pin sa start ti hai ning yu ya kini nakanika kitab Genesis selong ke balai dekat iway terter matangi pun kot haduk ke dekat ke pesan di kini kini kebuj jong usaitan pan penhap yang i nak jinga de jongi pat uble di to inang yaya le inang job lengba jong ke jinga ke jong uble rengkar baru jisu bangin job jisu layap lami pat in job pat nginang yai tre sitom nginang yai tre sitom ban kentait kemolong Jacob mene ke ci Jacob ban kentait je oksui bat un sapet kata kara kebangi de ban yang yai le man kasngi ti ngin sapteng biang ya kene ka Bible study series next kri Bible study series ke nomor arpusau ngin se peteng biang ngin se kendu biang ti sam lem ya kene ka jing ya keren kene hoj kamde ke jing keren mar keren ta mangamor we le se hakui pat kapor ralong bangin ya penlong no daga zoom le se zoom class hakapa ngilak bene keren bun ngut te kermen kapor kan ailat yangi ban le kumta pat kermen ru babun kiban sa join te kane kede keba don kam yangi bangi tip bangin duriap bangin ngam jeliu hakajin thoba koi to try no ngarap yangi hakane kijing yale pat kam tam kijing yale persa jungi ya setan bangin yale ya kapop kenang ba ingin om don hakajing ya klat bat ublei dong ba jongka pat nabar kapop kepenyau kamen sim jongi pat kabami kede kijing yap jong kamet riu jisu lawan ban pen kongpong ya kata ban ai jing pen im yangi tu Chris unyarap yangi un ai ngi kijing e ki bangi don kam amen